ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms hop ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka 3 Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ka Dr. Meecl Amperin Lingdo kabalong ka MLA jong ka seng Congress bat kabami khmat ya ka Lait Mkhra constituency kalabo jingkali ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam da ka National People's Party halor ka jingpenlip ya ka Bording ka ba hadu hnyokenta ha ka shisngi kad hadu bakalakta ya ka trekam ka trejam jong ki Paidbah nongsong snong ha ka jilla Meghalaya hi barok kawai haba kentho ting ya gani ka jingpenlip Bording jong ka Sarkar jilla kabalas dang nado ka siteng senya jong ka khat sautrik urampang arajar arpway ka Dr. Amperin kalabo ru ye ka jingkeli kalabo jingkeli ru ye ka Sarkar bahakono godur ka tanat sam Bording jong ka Sarkar jilla ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka Kitram da ki phauklur tingka wat haba ki Paidbah nong song jong ka jilla ki ju Siew tista ye ka baithang Bording ka baman la ubnai bangi ruye don lang hak Sarkar lada ka don kanu ka jing don kam ban penduk lat ya kinong song snong ngi ju ya consult iwe ngi ju ya pentip iwe ngi ju ya shim ideas pat ju don ka por ban ong bangin pelit lat kendai bejemen step adu kan ar bejemen met ha kawai ka area bro kawai ngi sile na face manner itu idong nadu katu beje hadu katu beje itu idong nadu katu beje ngi shit spread out ya kata ka inconvenience across the state. Di mentapat ngiyo iba kalung lang baro pisudo sendat ya kata ke Bording tikal along sisya ka surprising i bat ka baarpat bangiyo ipat man bawan gibil electric pat kinangkiw tika niru kadai kawai ka jingkeli bangi hap kali kumno pinong ba pidon kata ka pending dues ya kita ki companies ki ba ailat ini haba nakani ka jinglong pisa jong pipat nupat ba ngiyo ibang ini mga tang hapdeng ka shiphouse nem ngayo iba ka don almost 100% increase in tariff te hakano rim pila ba pin justify kita ki iba khat but ngimpat judon kata benong ba ngin pelep lenter ye kini kilat sendet hakumini por pila yo iba ka Sarkar jungi menshwa ngila anticipate lupa bangin sa don ya ka issue of power shortage ngila dedep store lupa ngila dep stock lupa ya ka power lejong ngila save lupa ya ka power lejong pin notice bangi Julai nadu benai November December January kendit kenang ba ketu kecing ai paho ya kata ka power lakung ba ka klemdon kanu ka problem rai sendet pada pindu power hadu pra kendai kenta shisngi ya kinong sok kani kalong ka pen kendit ya kinong sok ban ngihap ban bu i kita kicing keli sa Sarkar ban ong babalay gali long kumni sa kawai dengi di ban kenmau kolong ba kalai biji step kam dei ka por pi ba pin pelip lai kandai do kan ar pila pelip no ya kalai ngin ya krek ngin ya krom kumno ngin ya bam ngin ya di kumno ngin ya sum ngin ya selek kumno hamar ba poi ki breu shayeng ha ka pon riu si tengi li pa shayeng dala dep trei bro shisngi nyu ba pin pelip yang ya kalai ngila don ru ha ka por jungi menshwa ha ka por bangi don ya ka tu ka night shutdown ani kecing increase kita ki thefts but kata kecing ya be nong tu kita ki experience bro khat pi ka Sarkar ka bapeteng ya kecing ya ka san perthai ka diban pet ki experiences of past government but they even learn interesting learning tabakum ba kalong gumni hi pro ka to pi ong state jungi everything is fine in the power sector mentas sendet ki ayangi ya kompeni kecing penduk lat ka tak sebut ni